Kajinga tu kana sapang kawai ka kentay ka bayato bat ubriu ubomday usamla jongka. Ka kentay ne usunrang, sisin makiladon na ulok ne lakalok. Kam yahap syu yaki banyaju yajan bat kisamla barem. Namar ka donbet kajing bakla laka kentay ne usunrang. Ka roza ka day ka samla ka badang kat prasnem ka arta, bat ka long ka babhabriu haduk kata-kata. Ka roza ka puletang kelas 12, ka klemlet kelas yu namar bekia bun sipara. Ka roza ka day ka kun ka balai, bat ki don henriungut sipara. Ka roza ka i samla bat uwei ukena kelas ubakerteng unaven. Ka roza bat unaven ki iit baha, kim kwa banya jengai iwei, henry day ba kim suk hayeng namar baki day lakajong ka kenhunyam. Te ki klemyo banya to, kim banse banya jengai no. Ka roza klaya to no bada uwei ubriu, ubadei ukun marwei, udeiru ubatrei office. Ulok jong ka roza ukerteng uayan, bat utreiru sabar jong hari. Ka roza ka haplit sa haying jong ka kemi uayan ban let sumare ka kemi jong namar uayan udei ukun marwei bat utrei sabar. Ha kawai kasngi, uayan mat ka roza kidang tiak suk kenjai, kamdan keei. Ha ka step ke babut, ka roza kala kidang step, bat kala phone ni usamla rim jongka. Ka roza ka keli unaven, pilong kumno ba it. Unaven ulaong, wadu keli se ba it, ngala janbit namar ngamla ban kela tepi. Watla pila dep ya tok makana, nga iye tepi, ngan lek kumno. Batla dalong ka bala, sngubha wanya kendo yanga. Ka roza ru kalaong ya ngaru naven, watla ngladap ya tok makana, ngadang iye tepi haduk menta. Uayan ulawan rung kensan hakam ratia. Ka roza kala syubuk kensan ni ka phone, klempat daong ya naven ban bu no. Uayan ula keli kalok, piakan phone bat no roza dang step. Ka roza klaya tu ya ba phone ka paralok jonga namar ba imyo banwan haka sngia to jonga bat pi, bat I ongru ba ikwa ban nyakendu yanga. Ulok jongka ula kran kai, balai pat bantieng lakum ba pia kran samla. Uayan ula ong ka roza, yang nyele di shano namar imeiru ilaki. Ka kemi jong uayan ka it bahaya ka roza, bat ka kenya ka kum ka kun la jong. Kadba kidangnya diisya, uayan ula ongnya kalok. Roza, sapet bahaya imei namar ngala syai ngan letno saja katrei, bat kan sawan paipat hadin henro benai. Ka roza kalaong, wat kuslai ayan, ngan sapet manga ya imei, bat ki kamying kamsem barok. Ha kasngi ke babut, uayan uletno saja katrei la jong, ka roza ka syong satang bat ka kemi jong ulok. Endaladay ke por menmit, ka roza kala tiak tang marwai ha kamra. Ka roza namar bakadon tang marwai ha kamra tiak, kala yok lat ban nyakan phone bat unaven barok simit. Ha ka por sitang senya, ka kemi jong uayan ka yok sngau baka persa ka yakan phone. Ka kemi jong uayan kala perkat, baka persa ka yakan phone bat no lakata ka por, ukhun jong ngaru ula yok tiak tarai. Ka kemi kalet hakam ratia jong ka persa klatit jaka jingkang bat kalaong. Persa, piakan bat no la kata kamit. Ka roza kala pli ka jingkang bat kalaong. Ngayakan phone bat uayan namar ngakan mau ya Ka kemi ka ngek ya ka baong ka persa bat kalet tiano. Ka roza ka kang ya kam ratia bat kalaya phone biang bat unaven barok simit. Ka roza kaya phone met kumne manla ka singi bu unaven. Henry ha ka wei ka mit, kila poya dam ha kata ka mit. Ka roza kala bu la ka bu e ka phone, klem daong yu samla ba I jongka bakan bu no e ka phone. Unaven ulas ngausi namar ka roza ka dom ya Ka roza kala syutia la ka tia ha ka jingdom ya Unaven ha kata ka mit, ulet haying jongka roza namar baka roza kala dom ya Unaven na kata ka mit ulet haying jong ka roza, ukiu na jingkang yet. Ka roza kayo tia kam tip bat maripoy ha kam ratia unaven ula tia lang bat ka roza ula kudup yaka.
Ka Rosa kala kendet kala hela, nong tu, yarap. Unaven ula set daka kti naka sentur jongka bat ula ong. Rosa, manga unaven, ngamdei unong tu. Ka Rosa kala ong, balai piwan hang ne, da yo I kibriu te pinlek kumno. Unaven ula ong, ladang ngamuan ngan lek kumno, pi syukran dam yanga bat pi buk kensan ni ka phone daka jing bitar tengah snyuting yok pi ino no yanga. Ka Rosa kala ong, ladang adam makana tang sipang, ngamla bandam sa namar nga iye cepi. Unaven ula do iye ceka Rosa bat kilia kedup iwei. Unaven umut lejno saying lajong, bat umut ban mi biang hajing hangit. Henry ka Rosa ka lapyo I baka para marjan ka don habar. Ka Rosa kala ong yu unaven, ba unnumpat lej hakata kamit da marsa yo I ka para marjan. Namala dayo I ka para marjan ba pimi na kamna jonga, la bana baro sisnong. Unaven pat ula ong, la datip ikiaw jong pi en le kumno. Ka Rosa kala ong yu ba ikiaw ila yo tia. Ka Rosa kala ong, Navin, kat no ngadap daka jingkemen namar ngilayo ban nyakran nyakhana. Unaven hakata kamit ula hapsa no haying jong ka Rosa. Hakata kamit, unaven mat ka Rosa klia tialang bat klia tuk kana, kitem na kisur jingruai bas ngeu iit. Endala syai kabneng, unaven ulami na ying jong ka Rosa dang step, bat omdan bayo iya hakata ka step. Kat ba dang yat kisngi, ka Rosa ba unaven kia kran fun bet kumne, bat unaven uwan man kapor haying jong ka Rosa, bat ukiu bet na jingkangit. Teha ka wei kamit, unaven udon lang bat ka Rosa haying kiao jong ka, bat kidang ya keren. Ka kemi jong ayan ka yok ngau ya ka sur senrang ha kamra jong ka Rosa. Ka kemi kaletit ya ka jingkang ha kamra jong ka Rosa. Ka Rosa kelapari usamna jongka hakrum jingtia. Ka Rosa kaletpri ka jingkang. Ka kemi kelakeli ya ka. Ngayok ngau sursenrang hakamra jongpi. Batno pidon. Ka Rosa kelaong. MP May ngaya phone video call bat ayan. Ka kemi kelaong. Ngaru ngakwa banyakran bat ayan namar la slam ngam juyo ya kran syuk bat Ka Rosa kelaong, sa phone no la syai pi May, mentah kilit tia no namar balamit. Ka kiao kilit tia no ha kamra tia la jong. Ka Rosa ka kang no ya ka kamra. Kat badang yat kisngi, unaven uwan bet man kamiet bat ka Rosa. Te ha ka wei kamiet. Unaven udang kiu na jingkang yet haying jong ka Rosa. Ka para marjan kelayo I unaven ba ukiu na jingkang yet. Bat kelakran marway, imat une udai unong tu tarai umut lek tu haying jong ka Rosa. Bat kumta sipang, ka para marjan kelafon ya ka kemi jong ayan, Henry ka kemi jong uru ka klemshim ya ka phone. Ka para marjan ka sngap no la ka sngap. Ha ka step ka babot, ka para marjan ka lek haying jong ka kemi ayan bat kelaya tu kumne. Kemi ayan, menemen mit ngayo iya uway ubriu bamut wantu haying jong pi. Bat ngalafon niya pi, tang ba omdan basim. Ka kemi jong ayan kalaong, pilayo irangay taray, omdan mano ba wan haying jong ni. Ka para marjan kelas ngap no bat kalit no haying la jong. Ha ka juk kasngi bat ha ka juk ka mid biang. Ka para marjan kalayo I biang yu uju ubriu barung hajing kangit jong ka Rosa. Ka para marjan kalaong, ka nete kam day syuk pi bangan yo irangai manla kasngi kumne. Ka para marjan kalaring da ka video bat ka letpen I ya ka kemi jeng ayan. Enda ka kemi jeng ayan kalayo I ka video. Ka kemi jeng ayan bat ka para marjan, ki let ha kamrat tia jong ka Rosa. Ki lap baka Rosa bat usamla jong ka kilaya tia lang ha ka cuk ka jing tia. Ka Rosa kalapan map ya ka kemi jeng ayan, Henry ka kemi kam map syuk namar baka syukor ya ukun jong ka. Ka kemi jeng ayan kalafon ya ukun bat kelaya tulut ya kitau baro au. Bat kelabeno ya ka Rosa kalapak letnyo bat usamla jong kahi. Lada episode nat, tunggu like, share, bat subscribe ke channel bat saya komen.